ublehi ula pinvandur yakan eka jinglong haka jingim jongene ukon usaul namar bale uble umut ban yakendu yaw uble umut ban kindu burom yaw uble ula bujimut yaw balong us em shisin uble ubujimut yano ngi haben yait lemba ke jingjen jar shipor arpor bun sin ngi perkat ladangi duwai ngin light na ke jingjen jar lese pinban kanang juri ya ke jingjen jar shisin ngi perkat ladangi jan badu jisu ngin salait lui na baro ki jinge henre kanang bun shishu ya ke jinge ha ke jingem jangi nagadaga daw hangni hakane ka binda janga jimpule ngi haben sautu malle ki jingja don ki por ngi ja bon ke baro lese ngi ja e ki parlok ngi pinja e ki parlok ngi pinja pesa lese don ki bruyu haka jingim bambiang jangi ki pinja e ki jingko jingkia ki bruyu ki ba yard linkar ki bruyu ki balle ki kam kaba kompong kibriu kibam switch new ya ke jingim junkie kibriu kibam ken corridor ya ke jingim junkie ha ka jingdi bat ki jingbuai tanglang kidang penja ya ke jingoi jingkia lese haba kibriu kim sumar ba ya ka met ka part junkie ya ke jingim junkie lese ki ngop ha ke jingjin jar kawe hadin kawe pa lese khamda me ke jingoi jingkia don gibriu ki yopang namar ba kim sumari alade don gibriu ki ba ki kala duk namar kim nang ban pinyadi ki jingim jangi don gibriu ki poisha ki jing sausi namar kim nang ban yada ya ki jingim jangi don bon gibriu ki snow marwe don bon gibriu snow jinjar ha ki jingim jangi namar kim nang ban pinyadi ya ki jingim jangi ban hangne wan lada ka jia kum ke ne ke jinglong ha ke jingim jangi ka tinu ble ka wanra jingkar men iyangi kade lemba ka jingjin jar shi por ar por ngilaban poi sha uble ngilaban poi mark mat badu ble ngilaban yakendo mark mat ya uble ha ke jingim jangi bad usol kadba ulastang ban wad ya ka balaja ha ke jakka ban shem ya ka balaja ulastang ban lap ya kaba umpoy perkat balong ke jinglong ublay ha ke jingim